Tang hadin shisngi ka jingwan jong Prime Minister Narendra Modi ka ying jong nongilam kuki kala sha kemding Churachandpur district jong ka Jilla Manipur. Ka jingkul mar kalami ka district Churachandpur jong ka Manipur hadin balakano baka ying sa jong wayu nongilam kuki kala sha thang haki paibur ongki he sarkar kaskinang kom. Ka ying sa jong nongilam ka kuki National Organization u Calvin Aikenthang kala sha thang hakamit sngiu blai. Hanrai ka weipat ka banta jong kinong song Churachandpur kilakam bakadai ka short circuit kabalapan mi ya katai ka ding. Ka KNO kabadai ka Shatri jong ki sengking atiar paper jong ka Kukizo community kalaya soy ya ka jingete ban pensange ya ka jing traikam ne ka suspension of operation bat ka center. Kanai ka jing hiatma kala jia tangshis ngi hadin bau menteri rang badu kari Narendra Modi wala wansngo ya kan ka thain kabala shakta ha ka jing kan an kaying sa jong weipat unong elam kuki uginsa waljong ubadai unong kren jong ka Kukizo council bat ka Indigenous Tribal Leader Forum ITLF kaneru kala sha thombor ha kirius neu ki bathmu ban thangplu hanrai ka jingwan tuklar jong ki bor pulit bat ki bor pahra jong ka Central Security Force ha ka por ka babyang kala yarap ban khanglat ya ka jing sha thang jong ka yeng ong ki he sarkar haka sautari unailur artali ki kenhun Kukizo ki bapau nam kilaya soy ya kajing ete soskular SOO bat ka center halor ki kendon bat ki jing penbeit ki balaya keren biang haka bakila manjur ban penne ya kajing long trai jong ka Manipur bat ban penkeria ya ki jakasa ne ki camps balabu karpang jong ki syajngai na ki jaka bala ban syakta bat ban yatrelang syakalat ban wanra ya kajing suk bat ka jing syong suk syong sain ka bane haka jalla ka jing soy ya ka jing ete SOO bat ka KNO bat ka United People's Front kaneru kan mentoy bha ya ka jing persyang ban wanra ya ka jing yesuk haka te ka jalla ka bala jenjar laong ki he sarkar la ban kdo ba ka kanhul seng bhalang ka Kukizo council kala rai ban plino ya ka surok ba National Highway 2 kabayai lingba ka Jilla Manipur nakabanta ka jing yai lai lo jong kinong lai nong wan bat ki mar bakongsan hanroi hagasngi baningkong ka KZC kalapan syai ba kamsyam lapan penaban pelibiang ya ka National Highway 2 bat ba amsyam la sya ya ka jing lai jing wan lai lo hagani ka lenti hagani ka jing penpena ka council kalaong ka jing kerpat jungi kalong tang sya ki pai ba jong ka elaka kangpokpi ban penyar ya ka jing trelang bat ki bot pahra kumbala betha da katanat kampo yeng hakaban penne ya kajing singan jong kinong late nong wan hasilenter ka surok ba National Highway 2 ya KZC kalapan scam ba ya kajing kren jong ka center lapan kala bakla bat kalawan ra ya kajing kunrum ka ba klem don jing mod ka council kalong namar ba umpat don kajing penbeit ne jing ate kular ya kajing kan at hapdeng ki jai ben rum meitei bat Kukizo kumta amdon mano ni kanu kaliang bala ban yai lingba na kani ka surok shalaki jongki jaka lakalong hakano ka rukom ro ka Kukizo council haba maham kalaong padai ban burom ya ki jaka Kukizo la hakano ka rukom ka council kalaong ro kanu ka jing penkeng kan wanra ya ki jing ma ki bashir kai bat kanang pensniu shishu ya ka jing suk bat jing singan jong ka thain